Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilom ki khubor ba menta kasngi kasamna shisha da khar ka puran ka ba ka film khasi kabor junga ki hat kala khot kala weri ki khun kabri uhin neutrem ban ai jungker shan ni gani ka film ka brang yat menta habi ju cinema hall kate ka khubor ka wan ka puran ka bran menta ha Bangalore kumta kamla ban one page e ka film lajang haba yo abnya kren baru Antor News berkapuran samla shisha dekhar link ba ka video live ka ai khublai ki pai ba ka kenhon jugar ringdur studio production ka bala tre shitam ban penwandur ya gani ka film mentangin ya snap ya ka jingkren kapuran hangani ka film hakani ka film ka bor jong ka kya tang ban chu snap ek kerteng mo tarai dan up deng jong pi pas no thu mo ka bor jong ka kya te hadu ka no ka jing klein bor jong ka kya mo ngila peni kenya kani ka film hadu kat no ka klein bor kani ka kiat mo te hakani ka film nga shimata kum ipuron te ka kerteng junga hakani ka film ru ka dei ijanai but uhami aktor umi aktor te nga iet phai u ngi dei shi samla mo ngi lek school lang bat u nang ta ngi la ya iet kin bat u nang ta tang ba imay jungan da ilatep ba nga iet ya uta kim im sngow tanat re namar nga day ka kun marway jong i but iet hay nga bat nga ru nga iet hay i te ya uhami ru nga iet hay imay ru nga iet ha te kalong anong kumno kalong chitom ha gan mo nga nganjit panganjit ya uni ru nga iet ya imay ru nga iet kalong chitom ha nga banjit mo te imay jungan dai la tibba nga iet yu i khang kanya nga bangan iet na marba kayeng kasem jong u kalong kabalengkar kabala banana bha shnong mo na mar ukpa jong u udai ba shu bu a chudi kya bat miet bat sngi nang panda penbiang hayeng hasem ba shu dabram lut kat chapapai mo te hayeng jong u hamiru kimat shibun kijing e mo bat ha nga shimet ru ngamat like hanga shimat nga don gajing e mo namar imay ru ong nga kumta uru ong uiet nga ngar nga iet u te kalong difficult ba mo nga bangan jit mo bat i imay ru ngam kwa bat i uru ngam kwa te kalong e ha nga te kumta ken te ya ka basakmat pila ban like pet hi ma pi dal ki jok ki khmat bat ban ya bishar hi mapi kalong kumnu kani ka film namar hanga hi shimet kani ka film nakleng junga kumu presiden jongka Meghalaya Filmmaker Association ngabu gejing kerpat hakmat ki paiba jong gajelahi bro kawai kumba pila jukershan yaki film khasi nakapor shakapor hangni ro menta ngidon yaki samla don sam nagatika than pun ursla ki bala shnai kini ka film ka bakerteng ka bor jongka kiat te kani kasin baningkong kajungki ban shnai ke film ten rei ki don kam ya kajing kershan nak leng jungki paiba ngi ken mau dangshen baki paiba ki lai kajing kershan ya ka film ka juk tingi ai kajing sukumen ngi ai kajing ai kublai nam ta jungki te hakani ka kenti ka bamantaro kerpat iki paiba bakin yawan ban pej ya kani ka film ka bor jung ka kiat lasdang ban pen i nadu menta kasngi ka artarik hadu kani kasngi Thursday ka banwan te sitayo kanthi te kandang ya menta te hakajing shisha kani ka film kanon laga jong ka khubor ban pha lanek laga jong ka moral ban ai shiki pai ba nong petkai te kumba phila sungthu hi ka bor jong ka kiat te hoj ban ngan batai mangar ngam la ban ngam sunang hiru ban batai ka film te ka shong happy iwei kum ki pai ba jong ka jala ban yawan ban ai jing kershan hakaju ka por ngabu ro ka jing kershan ye ki para nong ya sim benta ngamul ban ong ki bajiran benta hakani ka karkhana shna film para mangiru ngi ban wan ban ai ka jing kershan te nakleng ki pai ba ro khamtam habang yo e ka jing kershan ki nong akro kin yo e ka jing ai men sim nong shna ro ni yo ka jing ai men sim namar lada mdon nong wan pej lada duna ki nong wan pej le se wat ka jing don sap jong kiru kala ban pendu men sim te na ta kadau kumba phila ju kershan na ka por ngi scam ba phinwan ban pej ye kane ka film hoj ka jing shisha haba mono ba shnai ka film ki don la ka jong ka message ki bakin pha te ka niru ka don la ka jong ka khubor ban pha te ngi scam ba kum ka jing ai men sim ye ki phin subha ban yawan ban ai jing kershan ka por ban pen i hang ne kalong kumba julong hi barabor ka nom tu Western arbace salbace nyuk khat wei steng
ar san nhiều wai teng te ka por ban pen i ya kene ka film kan dai ha ka por khat wai teng ar baje san baje bat nhiều baje jan miet te sa chisin ngabo ke jing kerpat ba baro hi ki pai ba ki baju kersyani ke film khasi kin so ba banwan ban pej ini ke film kenang bagan long jing ai men sim ki nong ak ki nong shimanta ki nong tho script ki director ki editor pat kum ta ter ter